Pep tang Arsenal ka parti kan angka terang lo kubu kulung berasal dari pelat yai banang yai ding mo penrai kat ni ke jing it bagi jing shania na tada ngapan kan mau ledi ngapan kan mau ih parang ngelam bangin umla ban le sting nani ban klet ke ke bangin keluar bat kham tam ya ke jing it bagi jing shania martang ke jing it shania bani ahiyang ke ka ba kanu tam yo ke jing it bagi jing shania sabar te kan ni ke pai ba u shania u ye niru gina ban pendep ban pen dep kita gijing tumbuh gijing humility long aspiration mo jongki pai ba jongka celahi bro em ko mangi iya kan ka voting dia mo yo ya ka record ba ki non tribal hi khamduna tingim tip kai ka reason behind ti ingat tamaki kitip khamba balik ki abstain ka vote kendre ngadon ya ka ban share ne ka por ka jing job jongi Dr. Ricky AJ Sengkon ban mi khamat nang Selong parliamentary seat ka bani kong do khalong ba ngai kong kadam kanam kaborom yo play bola sngap ya kijing duai kijing o jingnam jing babon bar bola sha ru ni bangilai ban bret tang ya ki sembo ki bari ki sambai jong ka hop ka jing sha bat mi da sngu sarong ba ka Selong parliamentary seat kala penjok shisha klub ka pisa bat da kanong rip kata di kijing job bat ka baar kijing job kalong ga ngiyo ya kajing ni ya ni kadak jong je tali kebelasang ban lum balang apo ka jalam jiba arden bila basemot kum presiden barang ba jong kaseng barban ningit scam hiru lamba ka jene jong i ba lamba ka jipen kup ka jong i da kajing soret haladi ublai un sei i sisir ka singi ko mulong elam jong ka jai ban riu ni de bat kaniru ka dei ka wei par ka jing job ka ba ngiyo kalong ba ka jing job jong i Dr. Ricky AJ Sengkon pi kane gade gadak wa ki pai ba kilangnya kila thaj kila jelab kimdon jing shania asu mangna da ban mar san puar tadi sinem langi phai bo jala ringi phai ki wei pat banta jong election ke MP sa lok sabha mong lai i ke ka kam ga ki wei kila contribute ki kam contribute ai ru ino banong kata namar ki kram bitang development ka kong san gade ki issue development gidi bandon sustainable development na ban wan ra ka kio karoi ka kio ndai karoi ka pa jadi lo ni nongrem ni ba ki pai ba ki ye ki shania ba ki da khmilan ti shisha ba nio ya ban ra ka thong jing job ba la job ani ka kanti ba bre ka jing job om dei tai Dr. Ricky me ta VP re ga de jing job ya ka chalai par ko ba kham ta man ja